Yap ikna badang lais nem tam hakaju ka jaga baklon kensan ka get ying brio. Kalong ke ka jingja kepada isang sot shisha hadu tang ban pe daki kmat om kwa shu ban klibiang nabakat katai ka jing isne yar om ju kham sham kot kham tam yaki khnlong khna iba om ju da khamja kum katai ka jingja naba maki papli kim patep yakas dangga kot jong ka perthai bat ki badang dei lapune pat katai ka jingja kalaja hakasngi balai kabadai mentah katayo katkum katanat jungki pulit kidang penlong ya ka jingti bnya halor katai ka jingkalon kensan katai ka get ying brio tang nakadaw ba uway nakikna ulah persang ban khang biang iya katai ka get ying brio kabahe ba